ka sngi nyngkong ba nyngkong u bnai ba 10. Shisha ngi dap da ka jingkmen, da ka jingsngewnguh ïa U Blei, da ba poi sha u bnai ba 10, bad ha kane ka sngi nyngkong jong u bnai ba 10, ngi ïoh lad biang shisien ban ai ka jinghikai niam. Biang burom ïa phi da ka jingkmen, da ka jingïaroh ïa phi, da ka jingsngewnguh ïa phi, ba phi ïashim bynta ha kane ka jinghikai niam, phi ai mynsiem ïa nga, bad nga ngeit ka jinghikai niam ka long ka jingmyntoi ïa phi ba peit, bad sa ai lem ïa ka ha ki paralok parajor jong phi. Namar kane ka ktien Blei ngi pyrshang ban hikai. Te namar kata ngan ym bun ktien shuh, ka pynburom ïa phi shisien, te ngi kwah ban sdang da ka jingkhot sngewbha ïa U Blei, uba long nonghikai niam ba tynrai duh, ngi long tang ki nongïarap jong u. To ngin duwai namar kata. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa shisien Blei, khublei shibun namar kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew. Ba ka dei ka sngi nyngkong ba nyngkong jong u bnai ba 10. Me la kyrkhu ïa ngi Blei 10 bnai mynta, la poi sha u bnai ba 10, khyndai bnai, khyndai bnai la dep, ba la sdang ïa u bnai ba 10. Khublei shibun Blei, me la kyrkhu, me la kyrkhu, me kyrdoh ïa ngi. Khublei shibun namar kane ka step sngi nyngkong nga i ba phyrnai shabar, i ki briew ki ïaid sharum shadeng, ki bun kam, ki kali, ki sawa, ki leit sharum shadeng, ba pyndep la ki jong ki kam. Blei kyrkhu ïa kane ka sngi nyngkong jong ka taïew, kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, ai ki ban sngap ki ïoh jingmyntoi, bad ai ki ki jingkyrkhu ka jong me mynta ka taïew, baroh shi taïew, bad sha lynter jingim. Blei Trai Kynrad, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud da ka ktien jong U Blei, ba shim ïa ka na ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 4, iwei haduh 3. Nangno ki mih ki thma bad ki jingïakajia hapdeng jong phi? Hato ym dei ka jingkwah brai jong phi kiba ïaleh thma hapoh ki dkhot met jong phi? Haba phim ïoh ïa kaba phi kwah, phi kloi ban pynïap. Phi pihuiñ bad phim ïoh ïa kaba phi kwah. Kumta phi ïakajia bad phi ïashoh. Phim ïoh namar ba phim pan. Phi pan bad phim ïoh namar phi pan bakla. Ba phim dup ïoh pynlut ha ka jingsngewbha thala ka jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok baieit, nga kwah ban ai jinghikai niam na kato ka jingpule kaba sngewtynnat, kaba lyngkot. Kawei ka ktien kaba khatduh kaba u Jakob u ong. Phi pan bad phim ïoh. Phim ïoh namar phi pan bakla. Te da shisha ka jingim jong ngi. Nga shait ïohsngew ki briew, oh, Phadar, nga la duwai, hynrei ngam ïoh. Nga la kyrpad Blei, ngam ïoh. Balei mo? Te nga la pyrshang ban batai ïa ki. Te mynta ka step nga kwah ban ai jinghikai ha kane ka step, na kane ka jingong. Phi pan bad phim ïoh namar ba phi pan bakla. Te shuwa ban ïaid shaphrang ïa kane ka jingbatai, ba ngin nang kham sngewthuh. Te kaei kane ka jingpan mo? Ka jingpan khlem pep, ka dei ka jingduwai jong ngi. Ka jingduwai ka jong ngi. Baroh ki briew ha kane ka pyrthei, ha la ki jong ki jong ki niam, ki duwai ïa U Blei. Ha ki rukom bapher bapher, ha ki jingmut bapher bapher. Te ngi ïa duwai Blei. Kaei mo ka jingduwai? Ka jingduwai ka dei ka jingkyntiew ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi sha U Blei. Da kaba duwai ngi puson. Da kaba ngi duwai ngi sngap ruh ïa kaba ngi duwai, bad ngi ïohsngew ka sur jong U Blei. Ba kham suk ka jingbatai shaphang ka jingduwai ka dei kaei? Ka dei ka jingïakren bad U Blei. U Blei u la ai ngi ka rmiang shyntur. Ba ha kane ka rmiang shyntur jong ngi dom thylliej, wat tiar barit tam ba U Blei u ai. Hynrei u leh bun bah ki kam bakhraw. Ba kawei ka kam bakhraw kaba u leh ka dei ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Ka suk bha namar kata, ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Kumba ngi lah ban ïakren bad ki para briew ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi, nga tharai lada ngi ïakren bad U Blei man la ka sngi sha lynter jingim jong ngi, kata ka jingduwai ka dei ka jingïakren jong ngi. Ngi tip kum ki briew, ki don ka jingïadei para briew. Ban don ka jingïadei kaba shisha, ban ïaieit ka jingïadei jong ngi, ngi leh kumno? Ngi leit sha ki briew, ngi ïasyllok bad ki, ngi ïakren bad ki. Ïakren bun kiei kiei. Haba ngi ïakren bad ki bun kiei kiei, ngi ïasyllok bad ki, pynpaw ngi ïoh ka jingïadei bad ki bad ma ngi. Ka jingïadei paralok ka jong ngi, ka jong ha ka jingïadei jong ngi. Bad kawei de ka jingïadei jong ngi, ka dei ka jingsyllok, ba kata ka jingsyllok jong ngi, ïakren bad ki. Ki kren ïa ngi. Ka jingïadei briew ba shisha, ka sdang na ka jingïakren. Ïakren bad ki, kren bad ngi. Te kumjuh ruh. Ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ngin don ka jingïadei bad U Blei. Ngan lait da ka jingïakren jong ngi bad u. Ha ka rukom ba kynja mynsiem ka la pep. Ngim ïohi U Blei kumba ïohi ki para briew. Ngi ïohi u ha ka rukom ba kynja mynsiem. Bad u pynpaw lade ha ka rukom ba kynja mynsiem. Ki briew kiba nang ban duwai, ki briew kiba nang ba kren ïakren bad U Blei, bun bun sien, ha ka jingim jong ki, ka jingïadei jong ki bad U Blei ruh ka bha. Kumba ïadei para briew. Ïadei jong ki bad U Blei ka bha, bad haba kumta dei ki briew kiba duwai. La khot la wer ïa ngi namar kata, bad ngi ïohi shai kdar, bun bah ki briew kiba duwai. Ngam tip ha kane ka juk lehse ngim ïakren shuh bad U Blei. Hynrei ngi shisha ban ong te ki briew ki ïakren mynstep mynmiet mynsngi. Bad na kata ka daw ki don ki jingleh niam bapher bapher. Hooid, ha ki jingleh niam dei ba ngi tang ba ngi ïakren, ngi ïaduh rwai, ngi puson ter ter. Te namar kata, ka jingduwai ka dei ka jingïasyllok jong ngi bad U Blei, ka dei ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Te ngi ïakren kumno? Ïakren ruh lyngba ka jingrwai ba ngi rwai da ka kmie shyntur jong ngi. Ngi rwai ka da ka jingkmen. Te ka kynmaw ka Salm 122 ba ong, ngi la kmen haba ki paidbah ki ong, ïa ngi ïaleh sha ïing U Trai. Sha ïing U Trai ngi rwai, sha ïing U Trai ngi duwai. Te ngi duwai U Blei da ka jingrwai jong ngi. Lada ngi rwai bha, kawei ka jingrwai bha ka jong ngi ka ïaryngkat bad arsien, artylli ki jingduwai jong ngi. Dei na kane ka daw ka don kawei ka phrase ha ka ktien Latin, bis orat, bis cantat. Bis orat, bis cantat. Kaba mut, lada nga rwai bha ka jingrwai, ïaryngkat bad kawei ka jingduwai jong nga. Kaba mut nga rwai da ka jingmut, nga rwai da ka puson, kito ki ktien, ka la ka dei ka jong nga, ne nga rwai ka jingrwai ba la thoh da no da no, ba la pyrsad da U Blei. Te namar kata kawei ka jingkren jong U Blei, ka dei ka jingrwai jong ngi. Ba ngi dei ki briew ba rwai, ki sur ba shyieng jong ngi. Ki sur, ki sur jingrwai ha kane ka juk. Ani, jingnang ki briew ban thaw jingrwai. Ki long ki ktien Blei, ba la pyrsad da U Blei. Rwai kato ka dei ka jingrwai. Ba buh nga pynkut artat, ba ka jingpuson jong ngi ïa ka ktien U Blei. Haba ngi puson, ngi puson ïa ka, ngi thaw kawei ka jingduwai. Blei, khublei shibun. Lyngba kane ka jingjia, lyngba kane ka jingthoh, lyngba jingkren u nongkren, ka kren ïa nga, Blei, khublei shibun. Ki jingkren. Te namar kata, to ngan ïa kren than shiphang kane. Khnang ban shai, kato ka jingong jong nga naduh ba sdang, te nga ong ka jingduwai ka dei ka jingkren, lyngba ka rymbin shyntur jong ngi, lyngba ka jingmut jingpyrkhat ba ngi puson, lyngba ka jingrwai jong ngi, bad lyngba ka jingsngew jong ka ktien jong U Blei. Te, to ngan pyntheng ïa kaba nga ong. Shibun ki briew shisha ki ong, are nga duwai ngam ïoh. Balei kim ïoh mo? U Jakob mynta u la ai kawei ka jingong jong u ba phi pan bakla. Hato ngi pan bakla se? Tang te ngam poi pyrkhat. Lehse ngi pan bakla. Te ngan ai nuksa. Te la mynta nga duwai, Blei ïarap ïa nga ban long briew spah. Ban ïoh shibun ka spah. To nga la dep duwai ban ïoh shibun ka spah. Ynda nga la ïoh ïa ka mynta, nga leh aïu da kane ka spah? Hooid, phin ong pyndonkam ïa ka ba ngan bha ban miet, ngan nang lah ban kham shakri ïa U Blei. Nga lehse da kane ka spah, lehse ka pynsarong ïa nga. Ka jingmut, nga la pan bakla. Nga dei ban pan ka jingpan kaba ïarap ïa nga ban ïoh, ban myntoi ïa nga, bad kan ai jingmyntoi kiwei pat. Lada nga pan ka spah, nga ïoh ïa ka spah, ka ai jingmyntoi ïa nga khlem pep, hynrei ka pynsarong ïa nga, ka pynsarong ïa nga ha ka jingïadei para briew, ka pynsarong ïa nga wat ïa U Blei nga klet, nga la pan bakla. Dei hano kane nongrim. Te shuwa kata phi sngew mynta, u Jakob u ong, phi don ka jingbishni, ka jingpyhun hapdeng jong phi, ki don ki thma kine kata. Balei? U ong namar phim kynmaw ïa U Blei, phim duwai. Lada phi duwai ruh, phi pan da ka jingduwai bakla. Te kata pynnyngkong, teng teng ïa sngew ba ki briew, balei kim ïoh ïa kaba ki pan, ki pan bakla. Ki pan bakla ha ka jingim jong ki, bad kim ïoh ïa ka. Kane ka shithi u Jakob lynnong ba 4 lai. Ka mat kaba ar, ba lah ban long ka daw, balei ngim ïoh? Lehse ngim duwai bha. Ngim duwai bha, duwai bha, ngi shu duwai lung lung leng leng. Ïa kaba ngan sa ong hadien, lehse ngim pynleit jingmut. Ngim pynleit jingmut ïa ki jingduwai, ki ktien kiba nga kren, ki jingmut ba nga don, ki la shu duwai, la shu duwai pyndep rukom, ngim duwai bha. Te kane ka pynlong ïa phi ïa nga ba kylli, phi duwai man la ka sngi ha ïing ha sem, ha Ha ki jingleh niam bapher bapher, hato phi duwai bha? Hato phi sngew bha, sngew ba U Blei u tharai, U Blei u kmen duwai jong nga? Lehse ngi shu duwai pyndep pynkom. Ki jingleh jingïabeh jong ki jingleh niam bapher bapher. Hato ngi da don kata ka jingmut ban ong ba leh ba ngan shu pyndep. Oh, mynta ka dei ka sngi Trai, nga dei ban leh shi, nga dei ban duwai. Lehse nga khlem da duwai bha. Kaba lai, nga khlem pynkhreh. Kano kano ka kam khlem pynkhreh kam ju long. Hato phi pynkhreh ban duwai? Hato phi pynkhreh ban leh shi mane? To ha ka sngi Trai ngi pynkhreh, ngi sum ngi sait, ngi rim ngi beit, ngi leit ngi rah ïa ki kot ki tiar kita, phi ïarap ïa ngi ban duwai, ban duwai bha lehse. Te ha ka jingduwai ba marwei jong phi ïa nga ha ïing ha sem, hato ngi pynkhreh teng teng ngi don por? Nga wan na ki kam bareh, na ki jingtreikam jong nga, ha ka jingthait jong nga, mem duwai mala mala. Kato kam dei ka jingduwai, ka jingduwai dei long ba la pynkhreh. Ba long kul an kam, ong phareng. Jai jai. Nga kmen ban nga pynkhreh ban ïakynduh ïa U Blei, lyngba ka jingkren jong nga bad U Blei, lyngba ka jingpuson jong nga bad U Blei, lyngba ka jingsngap jong ka ktien U Blei. Ba kata hap pynkhreh, ba kata hap duwai bha ha ka jingim jong ngi, lymda kumta ngin ym ïoh ïa ka. Kaba bud, duwai da ka jingshitrhem. Kylli lade, hato phi duwai da ka jingshitrhem ha ka jaka ba phi duwai? Ha ka jaka ba phi duwai bad ki paidbah, hato da ka jingshitrhem, da ka jingriewblei? Ka shithi u Jakob, lynnong kaba 5:16 u ong, ka jingduwai ba riewblei jong u briew ba hok ka pynïoh ïa u ka jingkyrkhu. Paralok, te kane ka jinghikai ne, nga kwah ban kynmaw lade ïa phi ruh. Ki dei ki briew ba duwai. Nga tharai tang bun bah ki briew ba duwai. Hato ki duwai da ka jingriewblei? Hato ki duwai da ka jingshitrhem? Haba phi leit ïakynduh ïa u riewdonburom khraw, briew khraw, ong patsha u syiem, ne ki prime minister, ne ki president, ne ki chief minister, phi leit sha ki da ka jingpynkhreh. Pynkhreh ki, phi kren ïa ki da ki ktien ba don akor, phi ong ïa ki da ka jingriewblei, ong noh ka jingriewblei, ba dei bad kum ka jingduwai, ta mano ba la ka lam shata, da ka jingshitrhem phi kren ïa ki. Bah kong, phi ong ïa kane kata. Da ka jingshitrhem dei phi kren ka jingmut jong phi shawei pat, phi phai shawei pat, kato kam dei. Teng teng ngim ïoh phi, ngim duwai da ka jingriewblei. Jingriewblei, ka jingdon ïa U Blei, ka mynsiem don Blei ha nga. U briew ba don Blei, u nang pynshitrhem ïa U Blei. Bad duwai da ka jingshitrhem, te shu duwai lung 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 leng. Shu pyndep rukom kaba ong mynne, tang ban dep, la wan. Nga la wan jingleh niam shi kynta. Haba khadduh ym don ei. Phi kylli ïa u, phi duwai ïa u mynne, u ngam kynmaw. Ïa phi sngew mynne, ngam kynmaw. Kata dei ka dak ka shin kaba ngim duwai ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Kaba bud, ngim ïoh ïa kaba ngi pan, lehse ngim duwai da ka jingngeit. Kane ba duwai dei ban ong nga dei ban ïoh ïa kane kaba nga pan. Hap rai kumta, nga dei ban ïoh. Lada ngam ïoh ïa ka mynta, ngan ïoh ïa ka lashai. Namar U Blei u don la ka jong ka por. Phi kynmaw ka shithi u Jakob, ha ka lynnong ba nyngkong 6 u ong, lada phi kwah jingstad, pan na U Blei da ka jingngeit. Nga mut ban ong da kumwei, lada phi kwah ban ïoh jingkyrkhu na U Blei, pan da ka jingngeit. Blei ai, nga ngeit men ai Blei. Hato phi ong nga ngeit men ai, nga ngeit ngan ïoh? Ngim shu, ngim ong. Lada ngim ong kumta, ngim duwai bha ruh kumba ong mynne. Ngim duwai da ka jingriewblei, ngim duwai da ka jingshitrhem. Phi, namar kata duwai da ka jingngeit. Da ka jingngeit kaba donkam ha ka jingim jong ngi. Phi kynmaw kata gospel jong Mathaios, lynnong ba 9, 27 haduh 31. Kito ki ar ngut ki matlah ki la wan sha U Jisu. Na lynti ki ïasiew U Jisu. Ki la ïohi, ki mih ki jingmatlah jong ki. Tangba ki ïasiew ka sur U Jisu. Ki la pyrta ïa U Jisu, pynkoit lem ïa ka jingmatlah jong ngi. Jisu um patiaw, um sngap. Lehse u kwah ban tynjuh ïa ki. Te kine ki briew namar ki ngeit ïa U Jisu, wat la pdeng ka jingmatlah jong ki, ki la rung la ka rung ha ka ïing ba U Jisu u don. Ki la pyrta, Jisu, me ba lah ban pynkoit ïa ka jingmatlah jong ngi sngewbha. Te U Jisu u kylli ïa ki, hato phi ngeit? Khlem pep trai. Ba ngi wan hangne namar ngi ngeit, ngi kwah ban ïoh ei ei na me, ba ngeit ïoh ban men ai. Pat U Jisu, paralok, ka jingngeit jong phi, ki namar kata naduh mynta ka sngi phi la ïoh. Paralok ba duwai Blei. Paralok ba ïabeh shi kam niam. Hato phi leh da ka jingngeit? Lane ka shu long tang ka routine. Routine ka shu long namar la buh program ba ngi leit duwai khlem jingngeit. Teng teng ngi shu duwai khlem jingngeit. Nga sngap ka ktien U Blei khlem jingngeit. Kata ka dang kam larkam, kam treikam halor jong ngi. Te namar kata katu ka jingong u Jakob, phi pan bakla da halor kane keiñ. Ba ngi pan bakla, ngim duwai da ka jingngeit ha U Blei, da ka jingong ngan ngeit. Te nga mut ban ong, iwei jingong. Kynmaw haba ngi duwai, dei ban don kane ka thong, nga dei ban ïoh ïa kaba nga pan. Te eh ban ong kumta. Te ka mut, phin sa pyrshang, phin wad lad, ngan wad lad bad buit, kumno ban duwai shisha da ka jingngeit ngan ïoh. Ngan ïoh. Nangta, ngi dei ban duwai da kane ka mynsiem. Ïa ka lehse kaba ngi klet. Lada ka long kaba lah Blei, sngewbha ai nga kane. Lada me mon, ai nga kane. Phi kynmaw gospel jong, sorry, jong Mathaios. Ka long ba phra iwei ter ter. Shaphang utu u briew ba pang ñiang lyngkut. Shirñiang ka jingpang, ada na ong. Khlem ong, eh, pynkoit ïa nga, ong, lada me long, lada me mon, sngewbha pynkoit ïa nga. Para bangeit, kaei kane lada mon, ka mut, da ka jingsngewrit, nga kyrpad ïa me. Teng teng ngi hukum ïa U Blei, ai ïa nga kane, ai ïa nga katai. Ngi duwai, Blei ai ïa nga ka jingkoit jingkhiah. Nga hukum ïa U Blei, kam dei da katu ka jingduwai. Lada ka dei ka mon jong me, me mon, me lah, sngewbha pynkoit ïa nga. Lada. Kaba pyni ka jingsngewrit, ka jingshaniah, ka jingkyrpad ïa U Blei, U Blei u ai. Peit utu ba pang ñiang lyngkut. Phi kynmaw ka jingim Jisu, shuwa ban shah shitom shah ïap. Ha kper Gethsemane u ong, lada ka long ka mon jong me Blei, ai kane khuri kan lait na nga, u ong, to pynlait noh na nga. Khlem hukum, lada ka mut jingkyrpad, ka jingsngewrit, jingsngewrit jong u, Blei lada ka long kaba lah, sngewbha. Lada kam dei ka mon jong me, ai kan sah bad nga, ai kan long kaba me kwah. Phi, hangne kein ba ki briew, oh ngam ïoh ïa kaba nga pan. Kaba mut ki hukum ïa U Blei ai. Ïa dei para briew, phi ban jngai ai nga kata kata. Ban ong phi dei uei. Phi dei uei phi hukum ïa nga. Ong seh ba, so and so. Hato phi lah sngewbha ban ïarap ïa nga, nga long baduk, ngam don kane batai, hato phi sngewbha ban ïarap ïa nga. Ki briew kum ki briew ki sngewlem. Ane u briew wan da ka jingsngewrit, da ka jingshaniah, ba ngan ïarap ïa u, nga lah ban ïarap ïa u. Bun sien jingduwai jong ngi, ai ïa ngi kane, ai ïa nga kane, ai ïa nga kata. Te ka lei pat mynta. Ynda phi la ïoh ïa katu ka jingai, phi leh aïu? Nga leh aïu? Hato nga pan ïa kaba nga pan, kan pynbha ïa nga ne ka pynsniew ïa nga, kumba ong mynne. Lehse ka pynsarong ïa nga. Nga la dap nga la biang, ka pynsarong. Ïa u beiñ kiba poh, ïa kiba rit ba ria. Phi pan ïa kaba pan bakla. Phi pan bakla ïa kaba u Jakob ong mynta. Ngi pule ha kitab Salm, lynnong ba 7, iwei ter ter. Shaphang u Solomon. U la pan kawei ka jingpan kaba sngewtynnat kaba U Blei u kmen. U pan shaphang ka jingstad, ka jingshemphang, kumno ba pynïaid ka hima jong u. U Blei u la ong, shabas. Nga kmen ban ai me, namar mem shym la pan, ai ba ngan dup riewspah, ai ba ngan dup koit dup khiah, me pan kaba donkam tam, ba ai jingmyntoi kine ki paidbah, ki paid phlang jong me, pan ka jingshemphang jingstad, ngan ai. Ba u Solomon la ïoh ka jingstad. Ka kitab Jingstad u Solomon pawnam ha kane ka bynta, pan ka jingpan kaba donkam eh haduh katta katta. Te namar kata, bun sien jingpan, jingpan bakla, ngi pan ïa kane, pan ïa kata, ynda ngi la ïoh ngi leh bha ïa ka, u Solomon ba leh bha bha. Solomon ba leh bha, U Blei u la kyrkhu ïa u, u synshar ki paid jong u, u ïalam ïa ki paid jong u, katkum ka jingpyrsad jong u mynsiem. Pyrsad mynsiem ka mut, ka jingpyrsad U Blei, U Blei ba ai. Paralok, paralok ngi ïa duwai. Kylli ïa lade mynta, nga pan kane ka jingaiei, nga pan kane ka jingkyrkhu. Ynda nga la ïoh ïa ka, hato ngan long ka jingkyrkhu ïa kiwei? U Blei u la dap da ka jingkyrkhu, u la don lut na dong sha dong. Nga pan u ban ai shi bynta ka jingkyrkhu jong u ïa nga. Kaba mut, nga ngan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ngan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kata dei ka thong. Te lada don kum kata ka jingmut, ka mut nga la duwai bakla ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong nga, te U Blei um kwah ïa kata. Kumno shuh. Ngi pan bakla, ngim ïoh ban pan, namar ngim ïaineh perseverance. Ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong kaba 6:18 u ong, la duwai da ka jingïaineh. Ngi teng teng ngi pan tang shisien pan, oh, ngam ïoh, keiñ noh. Leh ïa mynne shisien arsien ngam ïoh, nga keiñ noh, nai U Blei um ai, U Blei u kyllut. Te kumta, ha pan da ka jingïaineh. Kaba mut, lada phi thmu shisha, phi mut shisha ban ïoh ïa kato, phi hap duwai da ki phew sien. Blei, lada ka long kaba lah, ka donkam eh kane. Lada me tip ba ka long kaba bha na bynta jong nga, sngewbha ai Blei. Lada me tip ba kam long kaba bha ïa nga, ka pynsarong ïa nga, ka pynlong ïa nga da kumne kumta, wat ai. Hato ngi nud ban duwai kumta? Namar ngi nud ban duwai kumta tang lada ngi ong ngi pan bha. Lada ym bha kumta ngi pan bakla ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi te kumno. Ngim ïoh ïa kaba ngi pan, phi tip. Ngi don da ka mynsiem, ka mynsiem bym long ha ngi. Ka mynsiem pyrshah ïano ïano. Ka pyrshah ïa ki briew, ka beiñ ïa ki briew, ka lorni ïa ki briew, ka kdew kti ïa ki briew, ka thuh khana ïa ki briew. Ka leh shi mynne leh ruh Blei pyndait kti. Ka duwai. Ki pule gospel jong Mathaios, lynnong ba 5, 23, 25. 23, 25. Oh, shuwa phi leit tyrwa. Lada phi sngewthuh ba don mano mano pyrshah ïa phi, phi don kaei kaei pyrshah ïa ki briew, khie leit ïasuk shuwa. Leit ïasuk shuwa, bad sa wan tyrwa, tyrwa jong phi, sa wan pan ïa kaei ba phi leh. Are paralok, lada phim leh kumta nga ong ïa phi teng teng, jingduwai jong ngi U Blei um sngap. To ngam lah ban ong kumta, kata ka dang shong ha U Blei, tangba kum ki briew, kumta. Nga shun ïa ki para briew, nga pan jingkyrkhu na U Blei. Nga pan jingkyrkhu ïa U Blei, haba nga la shun lypa ïa ki, lehse nga sa shun shuh shuh ïa ki. Kata ka dang ong khie leit ïasuk shuwa. Te, ka Balang ka hikai ïa ngi. Ha man ki jinglehniam jong ngi khamtam ka por Mass. Shuwa ban sdang ïa ka Mass, u Lyngdoh u ong, to ngin ïa kubur ba ngi long ki nongpop. To ngin ïa khmih ïeit ïa la ki jong ki mynsiem ba ngi long ki nongpop. Pynkhuid ïa lade, khnang ba kane ka jingshim bynta, kane ka nguh ka dem, ka long da ka jingkhuid jingsngewbha, jingduwai jingpynsngap sha U Blei. Kata ka daw ka Balang ka duwai, ko Trai to isynei, ko Khrist to isynei. Lane kata kawei ka jingduwai kaba ong nga phla U Blei ba ngin bor baroh, bad kumta ter ter. Hadien kata, dep pan map, ngi rwai ïaroh ïa U Blei, hadien ngi pan jingkyrkhu, Blei sngewbha, me la map, me la isynei ïa ngi, ngi ïaroh ïa me, ka bynta kaba lai. Lada ka long kaba lah, lada ka dei ka mon jong me Blei, ai ka jingkyrkhu jong me ha ngi ki paid jong me. Kata kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi. Ba ngin dup ïoh ïa kaei kaba ngi pan na U Blei, phi tip, u Tobit u don kawei ka jingsneng. Ka sngewtynnat ba, lada phi kwah ban ïoh ka jingaiei na kyrpang na U Blei, phi kwah ban ïoh ïa kaei ba phi pan, leh pynshitom ïa lade na ka bynta kata ka jingthmu. Lehse phin sngewthuh. Nga kwah ban ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Khamtam ka met, Blei ai nga ka jingkoit jingkhiah. To phin ong. Ba phin ïoh ïa kata, leh pynshitom kane, leh iwei i kam babha, u ong. Leh i kam isynei ki baduk basuk na ka bynta ka jingthmu jong nga. Ba U Blei un ai ïa nga ïa kaba nga donkam, ngan leh isynei ïa ki lok ki jor ka jong nga, i kam babha jong nga. Nga pynbiang na ki lait ki let jong nga. Bad U Blei u sngap, U Blei u sngew. Pule kane kitab Tobit lynnong 12, 18. Lane pule kata gospel jong Mathaios lynnong 17, 14 haduh 21. Uwei u kpa u don uwei u khun ba pang bhur. Pang bhur, ka lon sha ka ding, ka long sha ka um, ka long ha madan, u kpa u la dum ka jingmut jingpyrkhat. Wad da wai, wad da shin, ym lah pynkoit ïa u khun. U la leh sha ki synran. Ïa shu ba tu ki synran ki leh bha, leh bun kam phylla, leh sha ki. Hynrei kim shym la lah ba pynkoit uta u khun jong uta u briew. U briew ba ïaineh ka jingngeit. Peit ïa ruh u briew ruh. Um hun, dang wad lad. Dang don sa uwei ba kham khraw ban ïa ki, don Jisu. Ka leh sha Jisu. Te Jisu ïakynduh ïa uta u khynnah ba pang, pynkoit pynkhiah ïa u. Te ïa dialogue, ïakren bad Jisu. Jisu, phi tip, ïa une u khun nga ïarah sha ki synran jong me. Jisu ong, seish, ka jaitbynriew ïa kum kane, duna jingngeit. Kim ngeit. Ka ai bor ïa ki ba pynkoit, hynrei kim ngeit. Ki artatien. Bad kaba u ong kaba khadduh, ïa kum kane ka jait jingpang, ban dup koit, ban dup ïoh jingkoit, donkam ban leh pynshitom, bad donkam ban len ïa lade, donkam ban shah jingit. Hynrei lehse kane ngim ïa pat pyrkhat lehse. Nga pan kaba ïa jingeh, nga leh ïa i kam isynei. Nga duh Blei u sngap. Blei, nga leh ïa i kam isynei, nga leh ban pynbiang ta ki lait ki let jong nga, leh ïa kine kita, ba men sngap ïa nga ïa ka jingduwai jong nga. Te u Tobit u kren. Jisu u ong, ïa kum kane ka jait jingpang, ba phin dup koit, phin lah ban koit ïa ka, donkam ban shah jingit, donkam ban pynbiang ïa lade, donkam ban duwai. Namar kata ka jingong Jisu. Namar kata ba ngim ïoh ïa kaei kaba ngi pan ha ka jingim jong ngi, ka dei kata ha ka jingim jong ngi. Te ngi pan da ka jingartatien haba ngi duwai. Tip. Haba ka duh phi kylli, tip nga ïoh ne ym ïoh? Kata ka jingmut, tip nga ïoh ne ym ïoh? Lada phi duwai da ka jingïatylli duwai. Nga kumba ong, nga ong mynne, duwai da ka jingmut ngan sa ïoh. Lada ngam ïoh mynta, ngan sa ïoh hadien. U Blei u don la ka jong ka por. Te nga duwai da ka jingngeit. Nga duwai da ka jingngeit ka mut ka jingleit jong nga shaei. Jingleit jong nga sha ka duwai ruh la leit da kata ka jingmut. Nga leit ban pan kane ka jingkyrkhu bad ngan sa ïoh. Ngi pat ju poi pyrkhat ïa kumne. Ngi shu duwai. Ïa ba ngim ïoh, oh, ngam ïoh, kaei noh phi, don Blei, U Blei u la kyllut, U Blei um ju kyllut, U Blei u sngap, u sngap, U Blei u sngap. Nangta pat biang. Kumno ngin ïoh ïa kaei kaba ngi pan. Ngi hap don ka jaka kaba ngi pan, kaba ngi lah pynleit jingmut. Kata ka daw pule gospel jong Mathaios mo, 6, Jisu haba phi duwai, rung sha kamra khang. Khang ka jingkhang phi duwai, phin ïakren phi bad U Blei. Phi lah ban pynleit jingmut. Concentrate ha U Blei, phi peit ïa U Blei markhmat, U Blei u peit ïa phi markhmat. Phi kynmaw kato kitab Exodus, lynnong 33, 11. U Moses u la kiew shalor u lum Sinai, u la peit ïa U Blei markhmat. U Blei u peit ïa u Moses markhmat, ka don ka jingïalok, ka jingïakren kaba shoh mynsiem, ba la pynleit jingmut bad ka pynhun. Te na kato ka daw, da u Moses u la ban hiar halor u lum Sinai, ki briew ki ïohi. Are, Moses ba la tymmen, ka dur ka dar, ka phuh ka phieng, ka phyrnai ka jaiñ jong u, kumba u samla. Balei, u la kynduh markhmat. La pynleit jingmut, ym don kine kita. Te ngi bunsien, haba ka long briew ba tlot jong ngi, ngi leit duwai. Ngi leit da bun ki jingmut jingpyrkhat, ka jingkhuslai kane, ka jingkhuslai kata, pyrkhat ïa ka kam nangta. Ngim ïoh ban pynleit jingmut ha U Blei. Ka nga duwai ra mih sha to ka jingmut shawei pat. Nga don hangne ha ïing sha ka jingmut shawei pat. Kato kam dei ka jingduwai, distractions ki ong. Pur distraction ki jingpynthut. Te ba ngam lah pynleit jingmut ba. Te nalor kane ka daw, halor kane ka nongrim, u Paulus u sngewthuh ïa ki Khristan ha Ephesus, lynnong ba 6, 18 ong, haba phi duwai da pynleit jingmut. Ka mut, haba phi duwai, peit noh ïa kiei kiei ba pynthut ïa phi. Phi la poi ha ïing mane, klet noh ïa ka ïing ka sem. Klet ïa kiei kiei baroh, pyrkhat ba phi bad U Blei, tang phi arngut bad U Blei. To, ha ka jingleh niam ba paidbah, teng teng ki jingrwai ba sngewtynnat, ki sngewtynnat pynban, teng teng ki long, phim ïoh ban pynleit jingmut, la phi la thut ïa ki duwai kiwei. Ne, khamtam ka jingduwai ba marwei jong phi, ngi dei ban don, ngi dei ban find out time. Dei ban wad kawei ka por, ha kaba nga ïakren bad U Blei. Ka ïing mane ka dei ka jaka ba best tam. Kane kamra jong phi. Sngewtynnat, ha kane ka juk jong ngi, ki briew ki buh kawei ka prayer room. Ki ïing ba itynnat, ki buh kawei ka prayer room. Ki buh ka duwan ka dupat. Ki buh ïa ka Bible, ki buh ïa ki mombati, ki buh ïa ka syntiew, ki khang ka duwai. Kpa u duwai, ba ka kmie ka dang pat poi ïing. Ka kmie ka duwai, ba u kpa pat poi ïing, duwai pynleit jingmut, dep trei kam ïing kam sem. Ki khun ka duwai, shuwa ba khreh kot, ha kato kamra, kamra Blei. Ha u snem 2000, snem ar, shuwa ban wan snem 2000, la don ha kawei ka parish. Ba shu ïathuh ban ai mynsiem. Nga ong ba pynsah nam ïa u snem 2000. To ngin tei ki prayer room ki jong ngi. Ha ïing jong phi. Kata dei ha sor, ha sor. Ki ïing jong phi itynnat. Ki jingphuh jingphieng ki ïing jong phi. Ki kiew syntiew, kine kata. Buh ka prayer room. Ha kaba phi buh ïa ka Bible, buh ïa, buh burom ïa ka, phi buh ïa ka diengphna, kine ki dur khuid dur kyntang, phi duwai. Pat ngi la kyrkhu bun bah ki ïing, pat mynta ngi ïa ha sor, bun ha nongkyndong ruh, ngi la buh kawei ka jaka, kaba long ka ïing mane. Ka ïing ba nyngkong jong, ka ïing mane ba nyngkong jong ngi Khasi. Ka ïing ha ïing jong ngi mynshuwa ngi buh ïa ki blei jong ngi. To la kato ka por jong ngi ka long kumto mynta kumne, re ka dang jinghikai ba syrkhei. Na ka ïing mane ba nyngkong jong ngi, ka ïing duwai ba nyngkong jong ngi, ha ïing ha sem la jong. U kpa bad ka kmie, bad ki khun, ki duwai lang. Ki khot ïa U Blei, shuwa ban thiah, shuwa ban dem. Kine ba thiah, ki duwai ïa U Blei, ki ainguh ïa U Blei mynta ka miet, ki ainguh ïa U Blei mynta ka sngi. Ka prayer room. Namar kata, Jisu u kwah ban duwai bha, ban ïoh ïa kaei ba ngi pan, dei ban don kawei ka jaka, ha kaba ngi lah ban shem, pynleit jingmut, ha kaba ngi dei ban minot, ha kaba ngi dei ban ïaineh, nga ong mynne. Ngim ïaineh. Ngi ba tang, tang long nyngkong, ri syrhem, tang san snem ngi shu. Ngim duwai shu, oh, ngam ïoh ïa ba nga pan, don ba ong ïa nga, oh, Phadar nga pan ngam ïoh, kein ïoh, kata kam dei. Hap don ka jingïaineh, teng teng U Blei u tynjuh ïa ngi. Ngi phai ka nuksa babha na ka jingim jong ka kmie u Augustine. U Augustine ba khraw, uwei u samla, ba im ka jingim thurmur. Ka kmie la duwai na ka bynta jong u 32 snem. Khun kylla kaba mut, Lei kata u khun jong nga. Man la ka sngi, man la ka miet, ka step, na sngi, na miet, na sngi. Hadien 32 snem, Augustine bakhraw ka la, ba mynta u dei u nonghikai ba shyrkhei, u theologian ba shyrkhei, ki jingkren jinghikai jong u ba shyrkhei. Balei, namar ka jingduwai ba ïaineh, jingduwai ba ju peit, jingduwai ba ïai minot. Te nga, namar kata, nga mut ban ong paralok bad ïa, namar kata, lehse nga ngam ong ba ki dei ki daw ba pura, lehse kito ki dei ki daw ba ngim ïoh ïa kaei ba ngi pan. Kaba U Jisu u ong phi pan bakla. Pan U Blei, Blei ai ïa nga kaba bha tam, ba bha tam. Kaba me tip kane ba bha tam, wat ai ïa nga kaba bha. Ba ïarap ïa nga tang shipor. Ai ïa nga ka jingaiei kaba donkam ba ngan leh ban nga shi jingim haduh nga sa khang kine ki ar tylli ki khmat ngan leit sha U Blei. Kata dei jingduwai ba bha tam, ba pan U Blei, jingduwai ba U Blei u sngap. Hato U Blei u sngap, u sngap. U Blei u sngap. Kato ka jingong ba, oh, phi la pan bakla, ong Jakob, dei, ngam jur, dei, dei, kam mut satia ba U Blei um sngap, U Blei u sngap. Ïa kato ka por ba nga pan, sa ngam ïoh. Ïa kita kiwei pat ki por. Ki jingkyrkhu ba ngi ïoh. U Blei u don la ka jong ka por. Te kynmaw kitab ka Kohelet, Kohelet u ong ki don ki por. U Blei na bymjukut sha bymjukut ka don ka por na bynta jong ngi. Te namar kata lada ngi duwai mynta ngam ïoh ïa kaba nga pan mynta, wat pan da ka jingartatien. Kano. U Blei dei kum ma phi ma nga u ai. Lada phi la dang lah ban pan, ka dei hi namar u dang kyrkhu ïa phi. Mynta kumne um ai kaba nga pan. Kiba bun pat ki jingkyrkhu ai nga. Kane kaba nga pan, da nga pan shisha, da ka jingriewblei, da ka jingngeit. Kumba ong mynta, da kaba pynkhreh, shisha nga ïoh, ngan sa ïoh. Ngan ïoh. Bad wat kano, tang bym ïoh mynta kano, hap duwai. Te Blei ba kyrkhu barabor ïa nga un sa ai. Te ngan ong biang kato ka shithi jong Paulus sha ki nong Philippi, lynnong ba nyngkong 6. U Blei ba la thaw sa peit phin sa ïoh. Ha kajuh ka por ma U Jisu u ong pan sa ai phi. Te kynmaw gospel jong Mathaios lynnong ba 7, 15, pan sa ai phi. Wat phin sa shem, tip sa plie. Hato ngi ngeit ïa kito ki kyntien? Tang kiba ngeit ïa kito ki kyntien, kin sa ïoh, kin sa pan. Bad tang kiba ngeit ïa kito ki kyntien, kin sa pan da ka jingsngewrit, lada ka long kaba lah, lada ka dei ka mon jong me. Ba bud. Balei ngim ïoh ïa kaei ba ngi pan? Ngi pan kham nap. Ka pan tang ïa nga, tang shu duwai Blei ai nga ngan koit ngan khiah, Blei ai nga ka spah ka phew. Ngam duwai pat ïa kiba hajan jong nga. Ka jingpan ba shisha, ka jingïoh jngai kaba nga pan, ka dei ban long ka jingïarap ïa kiwei pat. Ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Nga la ïoh jingkyrkhu, ngam ai jingkyrkhu ïa kiwei. Bun sa ngi la shi mane, ngi duwai tang ïa nga, ai nga kane, ai kata. Klet ïa kiba hajan hajan jong nga. Ngam pan na ka bynta jong ki. Ngam pan na ka bynta ka imlang sahlang. Ngi dei ban hikai kawei ka jinghikai ha ki ïing mane jong ngi, ha ka jaka duwai jong ngi. Duwai lem ïa kito ba ïeng hajan jong phi, ba sha kadiang jong phi, sha kamon jong phi, sha khmat jong phi. Duwai, Blei u kmen. Te kata ka daw Blei ïeit markylliang kumba nga ïeit ïa phi. Duwai ban ïoh ka spah ka phew phi kham nap, Blei u ong nai ngan ym ai phi. Ai phi kat ban biang. Te lada nga long kata ka mynsiem kham nap, nga dei ban pan, Blei ai nga tang kat ban biang. Wat ai palat, ïoh nga sa rong ïa me. Te ka mut kaba ar, ka mut ban ong kumne. Nga tharai U Blei u sngap. Wat duh jingkyrmen, U Blei u sngap. Um ai ïa phi mynta, um ai hadien. Te ym nai pyrkhat tang ïa kaba hadien, U Blei u la kyrkhu ïa nga. Lada nga dang lah ban duwai kumne namar u la kyrkhu. Ba ar, U Blei u don la ka jong ka por. Ka por jong phi, ka por jong nga ka pher. Kaba U Blei u ai mynta, ka dei kaba bha tam. Kaba U Blei u ai mynta, um ai mynta, ka dei ka por ba bha tam, bad u sa ai ka kawei pat. Kaba ngi donkam ban leh, ngi ki nongduwai, ki nongkyrpad, nongkyrpon, ngi pyrshang, ngin pyrshang ban leh ïa kito kiba ong. Da ka jingriewblei, da ka jingngeit, da ka jingïaineh, pynleit jingmut. Bad da kaba sngewrit kyrpad, ba lada ka long kaba lah, sngewbha. Da kam long ba lah, me tip bha tam, ai. Te namar kata pan na U Blei, pan barabor kumne. Nga pan na ka bynta kaba bha tam. Ai nga ba bha tam. Me tip ma me Blei. Kaei ba bha tam na ka bynta jong nga ai. Lada kaba me ai nga ka pynleh pop ïa nga, wat ai nga. Lada ka jingai jong me nga ka pynleh khap nap ïa nga, nga sarong, wat ai nga. Ai nga. Ba ar, Blei don ka por. Kata pan kaba bha tam. Nga pynsabut ïa kane na kitab Phawar, lynnong 30, 5 haduh 9. U ong ka la pan. Te phi pan ban long bariewspah. Te phi pan ban ïoh palat, phi kylla sarong, ong Blei wat ai ïa nga. Wat ai ïa nga kane ka jingpan jong nga, lada ka pynlong ïa nga ba sarong. Lada ka pynlong ïa nga ban tuh, wat pan. Pan. Da nga U Blei u ai nga, nga pan ban ngam ïoh ei ei. Kata ka sha nga ban tuh. Hooid, bad kiba don ba em ngam bud ïano ïano. Teng teng ngi ïa tuh ka rukom bapher bapher. Te ka kitab Phawa lynnong 35 ruh kynda. Te pan ban long ba riewspah. Bad sa ba ka jingriewspah jong nga ka pynsarong ïa nga. Ka pynsarong ïa nga, nga leh 30 jait ki pop pynsah para briew. Ka klet ba kine ki dei ki jingthaw jong briew, jong U Blei. Ngi dei shimet shipara, te ngi leh beiñ. Ki jingleh beiñ para briew. Ki klet ba tang ma ngi, nga bad U Blei, em. Te nga bad U Blei, nga ngi bad U Blei. Te namar kata ka jingïoh jong nga ba nga pan, ka leh ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Kam dei pynsarong ïa nga. Lada ngam ïoh ïa kaba nga pan ka pynduk ïa nga, ka sa pynlong ïa nga ban tuh. Bun kiba tuh namar ka jingmamse. Ki tuh namar ngi dei ban pan kaei ba ngi donkam, kaei ba ngi thmu, kaei ba ngi ïoh bad U Blei u ai. Te ngam ban ong kaba ar, ngam ban ong, lada u Jakob nga phai khyndiat da ka jingngeit. Lada u Jakob u ong, phim ïoh ban pan bakla, nga tharai ngi dei ban ong U Blei u ai beit ka jingdonkam jong ngi. Lada ngi shaniah ïa u, duwai da ka jingngeit ïa u, ba u la ai ngi ka jingim u don ka jingthmu te. Ka dei jingim jong phi jong nga u don ka jingthmu. Da ka jingthmu ka mut ngi hap ïa tei ryngkat bad u. Jingduwai jong ngi tei ryngkat bad u ngin ïoh. Te namar kata ngam ban ong ha kane ka step, to ngin ïa duwai Blei da ka jingngeit ha U Blei. Da ka jingriewblei ha U Blei. Da ka jingshaniah. Bad nga kwah ban ong, in ong ruh, ngan sa ïoh ïa kaba nga pan. Phin ïoh ïa kaba phi pan ïa ine. Wat duwai tang shisien, tang arsien. Wat leh bha tang shi bnai ar bnai. Kato dei ka dak jong ka jingduwai. Lada nga leh bha mynta tang shisnem, ha u snem ba ar, ka mut kato ka dei jingduwai jong nga, ka mut naduh. Kato kam long, ïa dei ban ïa ine. Te namar kata paralok ba ïeit, ba ïa sngap ha kane ka jinghikai niam. To ngin ïoh kane ka jinghikai, ban duwai da ka jingngeit, Blei u ai beit ïa ngi. U dei u nongthaw jong ngi, mo, mynne nga la ong, shithi u jong Philippi, u pathaw u sa ai ïa ngi. Hynrei ka juh ka por burom ïa ka ba u ai ïa ka sap ka jabieng jong ngi, u ai kti kjat jong ngi, ba pyndonkam ïa ki ban ïoh ïa kaba ngi donkam. U ai ka rmiang shatei ban ïaroh ïa u, ban mane ïa u, ban pan u ai beit. Te namar kata to, ïa pynkut, to ngin ïoh ka jinghikai ïa ka step, da ka dei ka jingngeit. Blei u sa ai ïa ngi, wat ong Blei um ai. Lada don kito ki nia ki jingjubab, ki jingbatai nga ong, ngi pan bakla, te ngin kheiñ noh na kito ki jingpan bakla. Ngin pan da kito ki jinghikai, ngin pan da ka jingmut ba Blei ai ïa nga, ba me mut bha ïa nga, kaei ba bha tam ïa nga, ai ka ïing jong nga, ka paralok jong ngi. Lada don kum kata ka mynsiem ba Blei u ai beit. Sa ba Blei ba long khapnam ïa kata. Hynrei kum ki briew ngi pyrkhat kum ki briew, te namar kata ngi duwai bha, u dang ai ngi. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi. Ba ka jingsngap ïa kine ki kyntien ba khyndiat, jinghikai ba khyndiat, kan nang ai mynsiem ïa ngi shuh shuh ban nang duwai ïa U Blei. To ngin ïadei, ngin ïa long paralok bad U Blei, lyngba ka jingduwai. Haba ngi duwai, ngi leh kiwei kiwei kam babha, kiba long ka jingïadei, jingïadei jong ngi bad U Blei, ki long ka jingïasyllok jong ngi bad U Blei. Ngi pynkut da kaba duwai. Blei Trai Kynrad, khublei shibun, me ai ngi kane ka jinghikai. Me dei U Blei u Kynrad jong kiei kiei baroh. Me ai ha ngi, me hikai ha ngi kumno ban duwai. Ïarap ïa ngi Blei ban duwai kumno me hikai ngi, da ka jingngeit, da ka jingriewblei, da ka jingshitrhem, da ka jingsngewrit. Bad men ai. Khublei shibun men ai ngi. Ka met ka phad jong ngi. Ka jingmut jingpyrkhat, jingai jong me. Kaba me kwah, ba kwah na me ban ai, ban pynïar pynheh ïa kine ki sap ki phong nga ai ha ngi. Ïarap ïa ngi Blei, ngin pan jingkyrkhu na me, namar me ong pan ngin ai, wad phin shem, tied phin plie. Ngin pan da kata ka mynsiem sngewrit. Ngi dei ki khun jong me. Ngi wan sha me kum ki khun, me dei u Kpa, sngewbha ai ïa ngi. Wat kyntait ïa ngi. Wat ym ju kyntait. La ngi long katba ngi long, nga ai bad bor jingdonkam ïa ngi. Nga duwai ha me Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa baroh kiba sngap ïa nga ha kane ka por. Ki jingduwai ba man la ka sngi ka jong ki, kyrkhu ïa ki, ai lem ïa ki kaba bha tam, kaba dang im ha kane ka pyrthei shong basa, ai lem ïa ki kaba bha tam, dang leit sha me sha bneng ha kawei ka sngi, Blei kyrkhu ïa baroh ki paid ba sngap. Ai kane ka jinghikai niam Blei, kan ai mynsiem ïa ki ïa nga, ban nang kham duwai riewblei, kham duwai kumba me kwah ïa ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa kane ka taïew bad ïa ka jingim jong phi, shilynter jingim.